Yoro itrai ngerasa kemen sikadai banyor beteng banikai pi nak aktien ke jauh oblay ling bahagia deka disyukri nak Bible syaki kena hasya banikai ngarpet pi kawai kedur kayak gini hoi kidai ki gift piju gift ne em ngai baru pinong hoi dai hakapor kumno par piju tidak ada pelajaran pi pinong hafal pada birthday dan disika mah tidak ada Christmas New Year deh mak dah pas baru mak ngai baru pelajar result deh dah pas bah dan kibayo gift but baru ru kisau tenat ban yo gift lah kalau ki kelung ki kena contagion rang lalu samla kirang baru kumju wala dai long iba red ru habo ong your gift deh gift lah ni ka jing ai so ba hatu piju siu ma haba pi your gift deh haba ki ai pi kim kimi lenti ba pen siu ya ki hende haba ki ai so ba ma klem da kimilti ni klem da siu ai mereka deh ke bentar ke jengi pat ma bagin shu pediang ya kita ki gift dan nak ki gift ka ba pi yo kaya gift kawa best nak best tam dekat ba pinang perkat nang scam ba kut ke ni ke jikai pisa sutu ma ke gift ka best tam ba pio ha ke jingem ke jong pi hakum ke ni ke poru baro ma ki pen kre ya ke Christmas but bun ru kum jo ki pen kre ke gift ban ai iwei pan ha ba on Christmas kemud ayu Habakran sepang Christmas kamut ka jing rakhi lane ka jing ken mau ya ka jing kha jong Jisu balong nong penem jungi hoj wala shimatip ya ka singi ya ka tarik mo ka bau Jisu ulawan sen ka perthai ani rakhai henrei ka jisha pat ka long ma bau Jisu ulakha ulawan shakne ka perthai pitnem bau Jisu ru hapor bakai uyo kita jing ai so ba dan uyo yang taki gift tengin pek kendia nak tien jo oblay ke baja ha kapor ka jing kaya Jisu ha kapor ka jing kaya Jisu ha Bethlehem Judea usim Herod ulalong usim lawan ki real start nari mingi Shah Jerusalem ban keli syapang usim kijiu badang kashen naba ki ong bakila yoi ya uklur jong bat kilawan ban mane ya habau usim Herod ulayo ngau ya kata ula kiwen bat ula lum ya ki rangba lingdo ki nong tho bat ula keli ya ki hangno bakaya Jisu haba kilai thu ya ha Bethlehem Judea usim ula khat jar ya kita kiriu start ba udah keli benyak naki bat ulong ya kiru ban wat benyak biang ya uta uklung bat haba kisem kisaya thu syauru kenang uru unyo ban let ban mane ya kumta kita kiriu start kilamino nang ta bar kila but ya uklur ubala let hashwa jungki hadu bauta uklur ulapoi bat sange haneng haba kila yoi ya uta uklur baula sange kila kemen bat haba kila rung nangta kila yoi ya uta ukunlung lambat ka Mary ka kmejo di kila ya mani dem ya bar kila lau ya la ki jingsong bar kila ai ya ki jing ai ngobha kaksiar ka jingubi bat ka merde hadin kini ki ru kini ki reustat kila mi nang ta henrei kim shimna let phashu sha usim Herod naba la maham lupaya ki na ublay bat kila let no shalakari na kawai pat kalenti wow Jisu uyo light lagi gift deh pipat hakade Christmas menta pure gift name dia hakade ka singi ka menta limba ka ke jikai nak wah peket mau pi baru ke pet ya ka jikai balada tiyo ni om yo gift ru kam
เลยนามาบาเลยก็จิงข้าวจีซูก็ลองก็จิงไอและนี่ก็กิฟต์ก็บักคราวนักบักคราวตั้มก็เบสนักบักเบสตั้มบ่าวเบลย์อูไอฮังอีเวย์ปีเวย์อูไอน้ำตาจุกิลังบาร์ลาก็ลองน้ำตาจุพิขนะกิบะเฮลัสันกิบะบดุกเนบรุสปามะกิบะนังบัสตาลาเซอร์เนนกันดองอูไอนักตาจงีบาร์barka dai hangi pan bangin pediang bat nget ya kata ka jing ai ka jo oblay yangi ka jing ai ka jo oblay hangi ya jisu ka pen pau ya ka jing kraw ka jing e ka jo u yangi baru ai yangi ya ka jing em jukut ukwa yangi we pi we bangin yo ya ka jing em bom jukut kin mau omla banunu jor bat kata ka jing ai bakraw ka jo oblay ka jing ai jo oblay ani kata ka gift ka jo oblay na bau jisu ka long wa best na wa best tam ka bakraw na ka bakraw tam tu ngin angu bale kemen ha utrai hala kasngi ya ka ni ka jing ai bakraw bau oblay u ai na ka banta ka jingi ha ka ni ka jing le kemen Christmas ani ha ka di ka ayom jo ka jilek men ngakwa ye phi ba phin ya sam lam shakiwe ya ka di ka gift lani ka jing ai so bha ka ba blai la ai hangi da ka ba phi phla shakiwe shaphang jong u jisu but it but le bha ye kiwe kumba oblai la le na ka banta ka jongi ti ha ban pen kut ka kwa ban ai ni we jing ong ka donut ban ai ka sedang na ka jing ai sobha ublay hangi ya ujisu ka donut ban ai ka sedang na ka jing ai sobha ublay hangi ya ujisu ublay un kur khu ye phi ling bai ni jikai belingkot tingin se shem biang mat phi ha ku pat kapor Merry Christmas ublay kur khu phi baro bye bye